ha ka Gospel jong u Markos, ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba 43 haduh 47. U Jisu u ong, lada ka kti jong me ka pynthut ïa me, lada ka khmat jong me ka pynthut ïa me, lada ka kjat jong me ka pynthut ïa me, to ot noh ïa ka, to khlaw noh ïa ka, bret noh ïa ka. Ka bha ïa me ban leit sha ka jingim uba dkoh, ban ïa kaba me leit, ban ïa kaba me don ar tylli ki khmat, ar tylli ki kti, ar tylli ki kjat, tang ba men leit sha ka dujok, sha kaba u ksain um ju ïap bad ka ding kam ju lip. Ka kane ka ktien dujok hangne ka dei ka ktien Gehenna. U Jisu u khlem ong ban ïa kaba men leit sha dujok, u ong ban ïa kaba men leit sha Gehenna. Ki nong translate, ki nong pynkylla ïa ka Bible sha ka ktien Khasi, ki translate ïa kane ka ktien dujok. Hynrei ki nongsngap jong u Jisu kiba dei ki Jiw ki tip kaei kane ka Gehenna. Ka Gehenna ha u Jiw, ka Gehenna ka dei ka jaka kaba don hapoh Jerusalem, kaba don shaphang shathie na ka nongbah Jerusalem, ka dei ka jaka bret ñiut. Ha ka por jong u Jisu ka dei ka jaka bret ñiut bad ka dei ka jaka thang ñiut. Ïa ka baroh ki briew, lehse kito kiba jan na kane ka them, ki lum ïa kata kaei kaei baroh ka bym long shuh, kaba kim pyndonkam shuh. Kaei kaei kata kaba pyut, yn bret noh ïa ka sha kane ka them, ka dei ka jaka ba long them. Bad yn thang ïa kane baroh khoit kaba la bret hangne ha kane ka them. Bad ka ding hangto ka ing mynsngi bad mynmiet. Ka tdem ka kiew sha suiñ mynsngi bad mynmiet. Balei ka Bible ka ong, balei ka Bible ka ong ka ding kaba bym ju lip? Ka daw dei namar ba la jan, lehse la jan man ka sngi ki briew ki bret ïa ki ñiut sha kane ka jaka, sha kane ka them. Man ka sngi ki bret, na kata ka daw namar ba bret man ka sngi, ka ding barabor ka ïai meh. Ka ding ka meh namar ba don ei ei ba kan bam. Lada ym don ei shuh ba kan bam, ka mut ym don shuh, ka mut ka ding ruh kan lip. Balei ka ïai meh shi ïai meh? Namar ba ki briew ki ïai bret shi bret ïa ki ñiut sha kane ka jaka. Na kata ka daw ka ïai meh shi meh. Kam da mut eh kato ka ding ka meh bad ka klang. Em, kaba kongsan eh dei kato ka ding kaba rhem shapoh. Kaba lada ngi peit ngim ïohi ka ding tang ba na shapoh ka rhem bha. Ngi shu ïohi tang ka tdem ba ka kiew sha suiñ. Balei la ong u ksain bym ju ïap? Namar ba lada bret ïa kaei kaei kaba pyut sha kane ka jaka, phi tip kaei ba jia. Un mih u ksain. Lada u dei u sohsa ba pyut, lada u dei u kubi ba pyut, lada u dei ka kynja doh kaba pyut. Lada phi bret ïa kaei kaei kaba im ha kane ka jaka kan sa pyut, bad haba ka pyut, kaba mih dei ki ksain kin bam ïa kata kaba pyut. Balei la ong pat ka ksain bym ju ïap? Namar ba ïai bret shi ïai bret ïa kaba pyut de. Na kata daw kam ju kut shuh ka ksain. U ksain um ju kut shuh ha kane ka jaka. Balei? Ym namar ba uto u ksain um ïap shuh. Uto u ksain uba um ïap shuh, uba naduh mynshem bnai ruh um ïap shuh. Kam da mut ïa kata. Ka mut kumne, uto u ksain, lehse uba mat naduh mynshem bnai u la ïap. Naduh mynshem taïew u la ïap. Tang ba u ïai kha shi kha, u ïai mih shi mih u ksain. Na kata ka daw um ju lut u ksain ha kane ka jaka. Na kata ka daw la khot u ksain bym ju ïap. Na kata ka daw la khot ka ding bym ju lip. Phi, lada ka ding kam ïoh ban bam ei ei, kan lip noh hi kumto. Kata ka dei ka Gehenna. Bad u Jisu haba u kren shaphang ka jingpynjot ïa ki nongpop u ong kumne, yn pynjot ïa u nongpop ha ka rukom jong ka Gehenna. Ka bha ïa me ban leit sha ka jingim shiliang ka khmat ban ïa kaba me don ar tylli khmat, tang ba men leit sha Gehenna ha kaba u ksain um ïap, ka ding kam ju lip. Ngi haba ngi pule kane ka Bible Khasi ngi ong ba ka don ka jaka ha kaba la khot ka dujok, hangta ka ksain bym ju ïap, ka ding kam ju lip. Ngi ïoh ïa kane ka idea ba ka dujok ka dei ka jaka ha kaba u ksain um ïap, ka ding kam ju lip na ka Gospel jong u Markos. Namar dei tang u Markos uba pyndonkam ïa ka ktien ksain bym ju ïap. Ba ngi mut ba kane ka dujok ka dei ka ksain, ka dei ka jaka ka ding ïai klang, ïai klang hangta. Namar ngi pule ïa ka Gospel jong u Markos. Dei tang u Markos uba pyndonkam ïa ka ktien ksain bym ju ïap. ha ka dujok ha kaba u Khrist um ïap ka dei ngam ju lip, dei tang Gospel Markos. Kata ruh tang ha ka shi lynnong, tang lai tylli ki dkhot. Kam dei ka ktien dujok jingshisha, ka dei ka ktien Gehenna. Kane ka ktien Gehenna jingshisha, ha ka por mynbarim, ka dei ka jaka haba ki khun Israel ki kñia ki khun jong ki sha kiwei pat ki blei. Sngap, haduh katta ki khun Israel ki leh, ba ka dei ka jaka ha kaba U Blei ruh u pynïap da ki hajar hajar ki briew kiba leh pyrshah ïa U Blei. Bad kito ki briew kiba ïap haduh ka them, mynshuwa ki khlem khot ïa ka Gehenna, ha Testament Barim ki khot ïa ka ka them jong ki khun u Hinnom. Ba la khot ïa kane ka jaka ka them jong ki khun u Hinnom, bad kito ki briew ki ïap, ïa kiba U Blei u la pynïap haduh ka them, kaei kaba jia, ki shu thiah hangto ha ka jingi khlem raiñ, namar ka jingïap ha u Jiw khlem da tep ka dei ka jingïap kaba lehraiñ, ka dei ka jingïap kaba jah burom, ka jingïap jong kaei kaei ka uba la tim. Haba ki Jiw ki pyrkhat ïa kane ka jaka ka them jong ki khun u Hinnom, ki kynmaw ïa kaei kaei kaba long ijli. Ki da sngew ijli ban pyrkhat ïa kane ka jaka, namar ki khun Israel kiba leh pyrshah ïa U Blei, ki kñia ïa la jong ki khun, ki pynïaid ïa ki ha khmat jong ka ding, kumba leh lang ka rukom jong kiwei pat ki jaitbynriew haba ki kñia sha kiwei pat ki blei. So ki khun Israel ruh ki leh kumta. Bad ka dei ka jaka jong ka jingïap jong ki briew kiba leh pyrshah ïa U Blei. Bad haba kito ki briew ki ïap, kaei kaba jia, ym don ba tep ïa ki, kin wan ki pukni, kin bam ïa kito ka doh, ba kaba sah nangta ka dei u ksain un bam ïa ka met jong kito ki briew. Ïa ka doh jong kito ka doh kaba pyut ha kito ka them. Ha ka por jong Jisu ïa kane ka jaka la khot ka Gehenna, ba ki bret ñiut ha kane ka jaka, ba la thang ñiut ha kane ka jaka, bad ka dei ka jaka kaba ïai ing, ïai ing man la ka sngi. Haba ngi pyrkhat shaphang kane, haba ngi pyrkhat shaphang kane ka Gehenna, sngap, ngim da sngewthuh ïa ka jingtriem jong ka, sngap, ha u Jiw pat ka long kumne. Ha u Jiw sa kawei pat ka jinglong jong ka Gehenna ka dei kane. Ka dei ka jaka kaba sngew jah burom, ka jaka kaba sngew ijli, ka dei ka jaka kaba sma ïa u tung, ka dei ka jaka kaba khlem burom. Ha khmat jong u Jiw u pyrkhat kumta. Bad haba u Jisu u pyndonkam u ong ïa u bym hok, ïa u bym ngeit, un hap ban leit sha kane ka jaka. Ha u Jiw u sngew ijli wat tang ban pyrkhat ruh. Ka dei ka jingïap kaba khlem burom, ka dei ka jingïap kaba khlem raiñ, ka dei ka jingïap jong ka jingtim. Bad u Jisu u kren shaphang ka jingkut jong kiba pop, u pyndonkam da kane ka jaka Gehenna. Kaei kaba jia ha Gehenna, haba bret ïa kano kano kaba pyut, haba bret ïa kano, wat la kam dei kaba pyut makna, lada bret ïa kano kano ha kane ka jaka, namar ka dei ka ding kaba ïai rhem na shapoh, kaei kaei baroh kan um noh ha khmat jong kane ka ding. Bret ïa u nar un um, bret ïa ka ding, bret ïa u dieng un kylla dpei, bret ïa kaei kaei baroh kaba khoit hangne, ka un jah noh, un um noh bad un kylla dpei noh. Bad haba u Jisu u kren shaphang ka jingkut jong ki nongpop, u pyndonkam da ka Gehenna ban pyni sha ki briew ba kane ka dei ka jingkut jong u nongpop. Un shah thang ha ka ding, un kylla dpei bad un ym don shuh. Un um noh, wat ka pyrthei baroh um, ong Petros, ka pyrthei kan um noh. Lem bad kita ki bor ki ko, lem bad kita ki bor ki jor tynrai jong ki met bneng baroh kin um noh ha ka sngi ba khadduh. Kan thup de ïa ki bymman. So u bymman un um noh ha ka jingkhluit jong ka ding Gehenna. Bad phi, mynshuwa nga ong, hooid ka dei, hooid kane ka jaka ka dei ka Gehenna, bad tang ba ka dei ka jingringphar, u Jisu u ringphar sha kane ka jaka ban batai shaphang kawei pat ka jaka kaba la khot ka dujok. Hangta u ksain um ïap, ka ding kam ju lip. Haba nga ju pyrkhat kumta mynshuwa. Hynrei haba nga pule bha ïa ka Baibl, nga pule bha ïa ka Baibl, bad nga lap pleng ka, ani, ban shu pyrkhat ba ka dei ka jingring pharshi jong u Jisu, ka dei ka jingbym sngewthuh ïa ka jingmut jong u Jisu. U Jisu u mut da kumwei pat. U Jisu u shu pyrkhat, u shu mut ïa tang kane ka jingkut jong u nongpop ka dei kum ka Gehenna. Sngap, jia aïu ha Gehenna katba phi bret? Un kylla dpei, un um noh bad un ïaid jah noh. Jia aïu ha ka khmat jong ka ding? Ha ka shisien ka sngi, sngi ba khatduh ïa u nongpop, U Jisu u ong un leit sha kane ka jaka kaba long kum ka Gehenna. Un leit sha Gehenna. Kata kam da mut eh ba baroh na poh Jowai, na poh Shillong, U Blei un bret ïa ngi ha kato ka them Gehenna. Kam da mut eh kata. Ka mut, ka kren shaphang ka ding, ka kren shaphang ka jingkut da ka ding. Bad ka jingkut kaba jah burom, ka jingkut kaba khlem burom, ka jingkut kaba sngew ijli. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka ktien Gehenna. Ngi pat haba ngi pule ka Baibl Khasi ngi mut ba ka dei ka dujok hangta junom la junom. Sngap. Ngan ong biang ïa phi une. Kane ka jaka Gehenna ka dei ka jaka pynjot. Kam dei kane ka ktien Gehenna, kam dei, sngap ha, kane ka ktien dujok ha Baibl Khasi, kam dei ka ktien Hades, kam dei ka ktien Tartaros, lane kam dei ka ktien Abyss. Namar ïa ka ktien Hades ruh Baibl Khasi translate dujok, ïa ka ktien Abyss ruh Baibl Khasi translate dujok, don kiba translate dujok, don kiba ym translate dujok, don kiba translate jingjylliew kumta ter ter. Ïa ka ktien Tartaros ruh ki translate jingjylliew, ïa Abyss ruh, sorry, Tartaros ruh ki translate dujok. So ka ktien hangne, sngap ha, ka ktien hangne pat, kane ka dujok ha u Markos 9:43 haduh 47, kam dei ka Tartaros, kam dei ka Abyss, kam dei ka Hades, ka dei ka ktien Gehenna. Sngap, haba U Jisu u ïap, u khlem leit sha Gehenna. Hynrei haba U Jisu u ïap, u leit sha Hades. Ha ka Kam jong Apostol lynnong ba 2 phi pule ka dkhot kaba 29 ter ter sharum. 27 ter ter sharum. Phin lap U Jisu, u Petros u kren ïa kine ki ktien ba ong, u shim na ka kitab Salm lynnong ba 16. Haba u David u ïathuh lypa shaphang ka jingïap bad ka jingmihpat U Khrist, u ong, men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha Hades. U David u ong, men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha Sheol. Ka Baibl Khasi ka ong, men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha ka jaka bym ïohi. Ka BSI ba rim pat ka ong, ba thymmai pat ka ong, men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha ka pyrthei kiba ïap. Kaba mut, haba U Jisu u ïap u leit sha Hades. Sngap, U Jisu u khlem leit sha Gehenna. Namar ka Gehenna ka dei ka jaka pynjot. U Jisu u khlem leit sha ka jingjot kaba junom. Sngap, U Jisu u khlem leit sha ka jingjot. U khlem shah pynjot. U Jisu u ïap. U ïohthiah ha ka jingïap ha Hades. U khlem leit sha Gehenna. Bad haba U Jisu u kren shaphang ka jingïap jong, shaphang ka jingkut jong ki nongpop, u pyndonkam ïa ka ktien Gehenna. U khlem pyndonkam ïa ka ktien Hades, u khlem pyndonkam ktien Abyss, u khlem pyndonkam ïa ka ktien Tartaros. U pyndonkam ktien Gehenna. Na balei, namar u tip kaei ka Gehenna, ka Gehenna ka dei ka jaka pynjot. Ban pynjot ïa baroh kata kaba la bret ha ka. So don ha ka Gospel jong Markos don tang kine ki, don tang kane ka lynnong kaba kren shaphang ka dujok. Kata ruh kam dei ka Hades, kam dei Abyss, kam dei, ka dei ka ktien Gehenna. Bad phi tip kaei ka Gehenna? Ka Gehenna kam dei kumba ngi mut ma ngi shane ba ka dei ka dujok hangta ha ksain ym ïap ka ding kam jlip. Sngap ha, sngap ha, lada phi sngew shem jingeh ban ngeit shaphang, ban sngewthuh shaphang kata ka ding bymjlip, khie leit sngap ïa ka jinghikai kaba nga la dep hikai shaphang ka ding bymjlip. Ha jingshisha ngam pat dep, nga shu dep hikai katto katne tang ba ka la bun hi pat. Lada phi leit ban sngap ïa ka phin sa ham namar ba ka bun palat. Tang ba ngam pat dep, ngam pat kut ban batai shaphang kane ka ding bymjlip. Khie leit sngap ïa katu jinghikai. Haba ngi pule ïa ka Gospel Markos ngi mut ba ka dei ka jaka ba ka ksain ym ïap ka ding, ngi da mut ba ka dei ka dujok kaba don shaei re shaei tharai shapoh dujok, shapoh khyndew hi. Hynrei haba U Jisu u kren shaphang kane Gehenna, um mut ba ka dei sha khyndew, um mut ba ka dei shaei, u mut ba ka dei ka them hapoh ha Jerusalem. Kaba kren shaphang ka jingpynjot ïa kata baroh kaba la bret ha ka, shaphang ki ñiut, shaphang ka jakhlia kaba shah pynjot ha ka ding bad kaba shah pynjot ha u ksain. So ka ktien dujok ha u Markos ka dei ka ktien Gehenna kaba kren shaphang ka jingkut jong ki nongpop. U Jisu u kren, haba u kren shaphang ka jingkut jong ki nongpop, u pyndonkam na Gehenna kaba kren shaphang ka jingkylla dpei bad ka jingbymdon shuh bad ka jingum noh jong ki nongpop bad kin ym don shuh. Kata ka dei ka ktien Gehenna. U Jisu u khlem kren ktien Khasi. U kren da ka ktien jong u hi kaba dei ka Hebrew Aramaic. So ka ktien, ka jingshisha kane ka ktien Gehenna kam dei ka ktien Hebrew, kam dei ka ktien Aramaic, ka dei ka ktien Greek. Kaba ki shu shim ram, ka Greek ka shu shim ram ïa ka ktien ka them jong ki khun u Hinnom. Bad ha ka por jong Jisu ki khlem khot shuh ïa kane ka ktien ki khun, ïa kane ka them ki khun, ka them jong khun u Hinnom ki khot ïa ka ka Gehenna. So kata ka dei ka Gehenna. Bad phi pyrkhat hi, kaei kane ka dujok kaba u Jisu u kren, ka dei ka Gehenna.